Kasngi ke bahnyop kendai, ha ke kerteng ukpa ba ukun, ba mensim ba kuat amen. Kutra Jisu tu pensle ingi da mensim ba kuat jong me. Ki kam jeng ki apostol, kala nong ka bakat way. Ki apostol ba ki para bangit keleng ke Judea ki layo sngo ba ki gentle ru ki layo priang ka ktin ublay. Habau Petrus ulalek sa Jerusalem, kitu ki ba Krisyan ba day banda ot share ki gentle ki lakem daw yo. Pila syong basa hayeng jung ki gentle ba klem ot share, bat pila ya bam ru bat ki. Kumta o Petrus ulaahe ki ka jing batay na dong syadong, ya kata kabalajian na do basdang. Kat ba ngadang duay hanong ba Jopa ngalayo i ka jing ipaw. Ngalayo i bawan hiar ka ka ba ikum ka jan ruben ka ba he. Balapan hiar ya ka na beneng hakit na kitudu South Li bat kalasange hasenda jonga. Ngalapit penia hapo bangalayo i kimrat kimreng ki kinja bapar kisim khalau. Nangta ngalayo sngow kesur ka baong hanga. Yang jot ke Petrus tu peniap bat tebam. Henry ngalaong. Dalai ru em ku kenrat ka jingbam jakliane bam kuj kampat jurung ha ka sentur jonga. Kata kesur kala keren biang na beneng. Wat nyo bam kuj ya kata ka ba ublay ulapan kuj. Kani kala jalai sin bat ha ka ba khaddu la ring biang ya ka baro ka wei shaben. Hakatai ka klip mat laingut ki priu ya ki balapha syanga na Kaisaria ki lapoi hayeng bangasa. Umensium la yathu yang nga ban lek bat ki klam da atratin. Kini ki para banget Henry ngot na Joparu ki lalet ringkat bat nga sya Kaisaria bat ngilaya lek baro sayeng jong Cornelius. Uni ulay yathu hangi kumnu ulay i au angel ubayeng hayeng jong u bat uong ha u. Tepha briu sa Jopa. Ban khot ya uwei ubriu ba keteng u Simon Petrus. Un kren hapi ki ketien ki ba penlat em ya pi bat baro siyeng. Bat habang alas sedang ban keren, umensiam bakut lawan hiar halor jengki hakajuk kerukom kaba ulawan hiar halor jengi mensua. Nangta ngalaket mau kaba utrai ulaong. Yohanes lapan baptis dah ka Henry saan sa penbaptis sipi da umensiam bakut. Kalong ka basyay ba ublay ulaay kitu ki gentle ya kajuk ka jing ay kaba ulaay hangi men ba ngilangay ha utray Jisu. Tinga u ay ken ban khang ya ublay anda kilaya sngow ya kani kimbo daw syu bat kilaya ro ya ublay da ka baong. Ti ublay ulaay ki gentle ru ya kalat ban kala jingmut bat ban laj im. Kiraw ngay kilaphat sakma kaleng nakadaw ko jing ban beng kabalajia habal peniap yo Stefan. Don naki kibalelek hadu Phoenicia, Cyprus ba Antioch. Kia thu e ka kubor tang hakiju. Henry don ki weipat kirungai kibana Cyprus ba kiruni kilalek sa Antioch ba kilayalap e ka kubor haki Greek ru sapang utrai Jisu. Kabor utrai kaladon bat ki bat sibun ba akibriu kilangai ba kilapai sa utrai. Ka kubor sapang kani kalapoi sa kabalang ha Jerusalem. Kumta kilapha yo Barnabas sya Antioch. Haba ula poi ba ula yu i kat no ublay ula kerkui ki briu. Ula sngoba ba ula kentui ki baro banya ini skam ha utrai dah ka do nut jengki baro. U Barnabas ula long ubri ubabha ubadap da umensiam ba kuit ba ka jinget. Bat buon ba ki briu klayas no sya utrai. Nangta u Barnabas ula lek Tarsus banwat ya usol. Handa ula syam ya ulawan ya lam ya sya Antioch. Baro sistem kenti kini ki arngut kilai kendu ikibriu jeng kabalang bat kilai hikai sibun upai ba. Deha Antioch ba ki Kristan lakhot au yaki senran lakhot ningkong Kristan. Hakata kapor katu kat ningut kinong yatu lupa kilalek nya Jerusalem sya Antioch. Wei neki ubaketeng u Agabus ulayeng ba dakabor mensium la yatu lupa bakan sawan kanem sniu kabakrau baro isitelup kaperthai. Kata kalajia kapor upat sya Claudius. Kisenran kilarai ba uwei pa uwei unpa katbal ula banyarap yala ki para bangai ki basyong ha Judea. Kilale kumta ba kilapha jingerap sya kitemen kisan jong kabalang da u Barnabas bat u Saulus. Kaktin jong utrai ni sungu ya ublay. Hakajing lipai jong Petrus sa Jerusalem. Ngi ba kisenran kamtam ki Kristan kitu ba nakanyam ju
kibanget bagi gentle kide ban sha out share shwa kila wo nia yo Petrus ki ong kumno flale sa ayeng jong gentle baklam out share kumno flale shong ba mot uni ubri baklam out share kini gidi gitu gibri bakwa ki kristan ki gentle khamtam ningkong bakin sha out share shwa hadin katas pen baptis kila nekin salong kristan Henry day tang hadien kajing batai jong Petrus ya ka ka ba uplay ula pen pau how Petrus ya ka ka ba uplay ula pen pau how Cornelius but omle tangking armot Henry kitu ki Henry ungut ki kristan ki balai lang ba Petrus na jopa makiru ki saki bakat ba Petrus udang keren udang yalap ki sepang ujisu ki bahayang hasem jong Cornelius ki layo priang yang mensia bakut nak tak kadau kani kalong kadak kasien ya Petrus bagi kristan ju ki balit engkat bar Petrus ban ba ublei ulap yang hun mensiem ya kini bat nak tak kadau la pen baptis ki Petrus ulap batai yang hakmat jong kitu ki kristan hapo Jerusalem ya kani ka balajia bat ka ba Petrus uang ngalahkan mau nang tada ngalahkan mau ka ba utrai ulala ong Yohanes lapan baptis dak Henry an sapan baptis sepi dak mensia bakut. Kani ka ba upot Petrus ukwa an pen mau ki kristan hak tu ka por ka yangi iwe pe we do. Ban ka jing temu ka ba Jisu udan nak benta jingi. Ka jing kular jong Jisu ka dei ba an pen baptis yangi iwe pe we da mensia bakut. Kani ka dei ka jing kwa jong Jisu, ka dei ka jing angnut jong Jisu. Mangi iwe pe we le sing layo pdiang yo mensia bakut hak singi baptisma. Nila yo pediang yang mensia bakut ya kajing ngeu ya kajing pendap dah kabor jong mensia bakut akasingi jong ka sakramen jing pen skam Henry kajing keli pada nak benta jungi kalong hatu ma kiwei pada ki yo in em ya kani kajing terikam jong mensia bakut ya kajing em jungi ngiru ya la jong ha kajing em jungi bamala kasingi hatu ni em ni em par uni mensia bakut klempap ngila yo pediang tambah hatu mangi em ni em pada par uni mensia bakut Kibriu ki bayo ingi ki bayo kendu ingi hatu ki amat em ya ka jing don jong mensia bakut kani ka dei ngi haban pen kan mau la jong ba ka jing em kristan ka dei ka jing em ha mensia bakut kani ka ba Petrus u yalap ha kitu ki kristan hapo Jerusalem nang ta su ngi ha ka ni kelendong ka tin jong blai ka batai yang hingi sa sien ba ki senran kelele arab keleng bat ka wei na ka daw ka ba laplilat ki kristan ban le yalap keleng ka deru ka jingsha le ben ka jingsha le ben ka jing tumu jong jingsha le ben ka de ban pentroni ki kristan andre ublei ula pendon kam ya kata ka jing tumu ban pentroni ki kristan ban long ban kalat ban plilat ki bakin yo ban le yalap ya ku khubor ba keleng ki jaka Susu ngi i hang ni haka kam jing ki apostol ki sap per jong mensia bakut sakawai ka ngi i de ka sap jing thu lupa ban ngi i si buan ba ki nong thu lupa ki don haka balang kham tama ya ka spa snam ban kong ban kat bat ki apostol ki nong thu lupa haka bible bun sien apa ngi ong ki nong thu lupa ngi se mudur we ki bre ba kran ka ban bataya ka ka ban sajala shai la sisngi Henry haka bible ka bamot unong thu lupa ulong ku umai pis nak benta oblei udai ba kran ya ka sur jong oblei syaki pat ba banwan ra ka jing kenduk mansiem banwan ra ka jing kela ka bamut banwan pen phai be ki brio ban ya dei bat oblei ban yo sngo ya ka sur jong oblei ka kamram jong nong thu lupa ka dei ban kran nak benta jong oblei kala bandan ru ka jing bata ya ka bala syai ka ban sajala syai ni la sisngi ni hadin sisnam arsnap bat kumta terter Henry kam da dei than kam ju sa kut tang hang ta bada kam da dei than tang kat ta kumbang mangi ngi sung thu men ta le se wen ong ban ya thu lupa ko ban thu lupa ban saja Henry hakak tien ju blei unong ya thu lupa ko mod udai uta ubayeng bar ubakren na ke benta ublei kala ban don ru artat ba ka jing thu lupa ko ban saja kala ban nom dei ru ya ka ban saja Henry ukren na ke benta ublei ban yarap ikibre bakin kendu mensiem bakin phai sha ublei bakin don ka jinga dei bat ublei bakin la ban ko ngu ya ka tien chu hakani ka jingjia pada hakani kalau nang bakhat wei ngiu iru spang wei u nong thu lupa u agabos babatai lupa spang kata ka khlam ka ban saja ba lukas ni batai ong bakani kala jia sisha ha ka history kani kala jia sisha ha ka history kini kisap jinga thu lupa mensim buku ukwa ruban ai ngi wei pe wei ngi dan kam ban thrang kini kisap ba mensim buku ula ban ai hangi iwe pe we na yangi iwe pe we ru ban ai kini kisap jo ki tien ki thli kisap jo jing thu lupa kisap jo ka kan tien jing tip ban le yalap
dakabor ke bau play kumba usaki ki senran ban kong ba ke kile yalap ula unsakir yang i iwe haka jingalap aka jing tray jing ta jungi iwe ba aka dokot ba aprendeu ko ong ba ya ki senran ke balakot mensua kinong buat ya kalenti utrai lakot ningkong ki Kristan deha Antiok balakot ningkong ki senran jong Jisu lani kinong buat ya kalenti utrai lakot ki Kristan lakot ingi iwe Kristan deha kasinong Antiok to ai mangiru ngin trang bandon ya kini kijing ai jong mensim ha kajing jingi kam kerpang mengin yat ringkat ba mensim ba ku kat bangila ha kajing jingi ban yat ha kajing don ju to walk in his presence ani ro yo Jesus Christ junom amen ba beneng to ai ba kajing ke ba mela ai ngi ha kun jong Jesus Christ men jungi ba kading jo kajing ke wala pan raham ki do no jungi do mensim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kajing kemen berakar ku nak menta kajing wan ka hima jome to ai ba kajing jome kan pen kelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bar ya kajing tha baro ah kajing kemil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba adalah job ya ka bo jong kajing senior ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing jong ka jubili kan kersiu biang hangi kipen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak menta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pen em jungi sya satla ka pertai syami ublai jungi ubala kerku junam kan long ka burom bar kajing ro si junam amen kudono kutam Jisu versi ai mariang rap jungi Kristan tu doa na menta jungi